pointing others to the eternal road. Ngipin yang subhai fi baro kiberan ni kejaka berkemjuru mepi ki bapen ni yang haga kerteng kebatiang tam berdan bor tam ke jong Jesus Christ ubulong nom penem jingin but kay mga kwa ban keren ngari janmiet ngari ketien ke jong blai kalong ngiya ni am baru blai kata ngari ke mga kwa ban keren ngiya ni am baru blai le ngiya ni am baru Jesus Christ kan ngor fi suto ba fi ya baru blai dan kamayu ban ya baru blai kan mau ke ni kawai begini bersutu ba nga kelamu blai nganom longi ai ngasutu aga jim ke jungi wepi weyam larangim don ublai nginom laban ai ujisu la keren lupai kata ha gospel ka jung yodas nom khatsan wong khlam manga pinum la balai ai tarau ngidon kam yo blai ha ka jim ke jungi bat kumjuru aga ta ka jingyat ke jungi bat uni blai ngidon kamet baniyat man ka sngi ha ka jim ke jungi baru trai iman kan mau ke ni ka wei ba ka dok hayam khlam ka kalabanim udiang khlam ka khendo ulabanim kumjuru ubriu khlam ublai onum labanim fistuam bat ngi bat kum ki briu am ngim su thu ti ya kata ma balai larangi shimno ka dok ha naka kan ni ka dok ha kan yam larangi shimno nu diang naka khendo utu diang uniam balangi ni shimno yu briu am na ublai am utu briu uyam Rai bun sir pat ngim su thu em bat ngi sya syukur ha ubam manem ba ka ba pelongi bangi da jangai nu blai em ngim don kata ka jing so te bangi ong bangi kwa man wan show blai fistam no blai ngi sya syukur no te ha ki ai kene ka rong phong jeng ki ai jong ni ka pertai tarau bun sin em ka ep ha ya nga ba dia fi em bangi ya ba du ni blai Kenapa kan wan ka porem ha ka jim ka jingi wepi we em ba fin sya ban tes fin sya ban tenju pilan em ban yeng scam pilan em ban yai ne bat uni ublai fisam tak dau man ka singi dan kambe bandan ni ka ni ka fellowship ni man ka singi dan kambe bandan ni ka ni ka jingi dei ka jonga bat ublai ma blai dangam don yu blai em nganum la ban em dangam don yu blai em ka bakut ka jonga em ka dei be ka jingyam jingi pam chukut Tarau ini mansut hope ha bagi don kam yo blai ha ka jim ka jungi ba man la kasi tarau ini mansut hope ha bang don kam bet ha ka jinglong ka jonga ha ka jinglong kristan ka jonga ngadon kam bet ban yat bat uni blai man kasi tarau ka tien ka jong blai bang epet amos lenong balai dekat balai kong hatu angut kila ban yat lem da ke dei jingmun ban yat don kam yu jingi dei fistam ban don kam mansut hope ya kata ka jidai ke jongfi arngut dari shiperlok dari syukurem dari menu ban yadam don kam ya ka jidai laram don jidai don jesu to jingmut ha kumjuru banga baru blai bangan don ka jidai am ngap don ni ka jesu to jingmut bat ha ka jesu to jingmut am karon kam ye kai ba fi arngut ba fi su to jingmut am don kam ye kai jiet barkai Kiji keren, kadai nam dai na. Ba fi ba finyo dani kata ka Jesu tu jimut dan kam ka bening kong an laban ong ka iba ong rihun ka di ka jingiet. Bar kum juro ha kata ka jingiet jam keren kam kai. Ya ka jingiet keren. Fisam ba finyo tu iwei ya iwei. Kum juro ha ko bat ublai am num la ban ya bat ubriu num la ban ya bat ublai lem da kini ki wan ha ka jingiet dai jimut. Bar kanuksa ka ba kraw tam do am ka dai ba Jesus Christ bar ukupa. Amen. Balai gini kila ban ya jam nomor balai ukupa usutu udan kami ukun usutu udan kami ukupa. Tarau Jesus Christ usutu ba ya ba wan shik dengan pertayang wan bet ban pendep ya kamon ke jong balai. Ma balai usutu bet nomor balai udan ya ke jia day wat takadau wan ban pendep ya kata kamon ke jong balai ha ke jim ke jong. Tarau dan mau nu briam ubala ban ya lang kalam lem dak ya day ke jingmut. Kakitin ka jong blai ka keren ya kata. Barkum juro bangi pulih po ka gospel ka joines na bapra dokhat bakat ar. Ujisu ang lo mga ka jing syai jong ka bertay bar unu bawan ban yat abat nga unum yat syu ka jing dum henre unyo ya ta ka jing syai. Fisuam habang nga baru blai am habang adon kam mangan ya baru blai am nga am habang layo ya ta ka jing syai ka jong Jesus Christ ha ka jing ka jonga nga nganum yat syu kay. Ha ka jing dum ringan ya ta kay.
ngan yat haka jing shai ba but sin ngim su thu ti ya kata ba bun sin u jisu ong along manga ka jing shai jo ka pertai u ta ba wan man nga u ba yat ban nga onum yat cho ka jing dom re bun sin ngi dang yat haka jing dom ngi dang yat trau jisu wan ra ka jing shai haka jing ka jing i we pi we ba nga ba ma fiam ngi nom yat cho haka to ka jing dom ban don ka jing de ba u blem don ka ban yat haka jing shai ka jong blai ngam la shu ban yat haka to ka jing dom nganom la shu ban yat haka to ka jing long ko jonga ka ba man chua ma bare ngam de shu tu bri ba man chua piam fidi ki bri ki bri ki betmai amen bara ba fi ong ade bri betmai dengan de jing tau betmai fidi ben su tu ka de ko we ba fini yat haka to ka lenti ka ba man chua fim la shu fidi ka man yat no haka ni ka jing shai ka jong trai trao ni ben su tu ba bang ya ba du blem trao am ngoi fiam ban ba ka ding phanam ka de ka ba etam fistam ban len ni la diam ka de ka ba etam ma ban ya ba du blem hab len no ye ki jing kwa ye ki jing prai ye ki e jong ni ka pertai hab len lut ban ba ye ka ni ka ding phana ka jong blai kata ka de ka e banga ngayat ba du blai bot u yones ru tho i ka ni habangi police ti ban kong jong yones long ba ar khot ban ri wa u no u ba phla nani unu uba pala ba uday ujonga uyones uang uday banyat kumbamo uyat pila na man yat hakidin jat ke jong Jesus Christ pila na mabalay ka katin ka jong balay ko ang ngi ski ngi ong ba Jesus yai sa hay hapo jongi fi plana ba fi day ki kun ke jong balay fi plana fi ong yai sa Jesus hay hapo jong pi kadai nam dei hari kelipat dia kene ke wei ha ke jim ke jong pi ya neam ke mau Chris ulayat kata dia ke jing keli binghap keli marwei marmen fisam la ngi su thu ba barok ngi beran kene ke jaka ngi dei kita gi brio ki bla pedang Jesus Chris ko munong pen ke jim ke jongi ngi dei ben keli ke ne ngaya neam ke mau neutral jong awya ne ngang ya ne mat ka perthai ne ngang ya ne ha kata ke jing dum ne ka Bible ko ang lao da unu e ya ka pathai ka jing e ka jong blai kam don po jong kata ka ke e ka bo Chris ukwa na ka jim ka jong e haba si sing ila ong bangi don kam ye metrai ha ka jim ka jong e ngila pedang ye metrai ko munong punem ka benta ka jong a ba jong fi pat ban le ka de bangin e yu pa ma balai la ngi e yu pa ka jing e ka jong pathai am kam don po jong e la ngi e ya ka pathai ka jing e ka jong pa kam don Fistam, terang ini bensu tu pa, ngai it ya kepertai ne, ngai it you blay ne. Ban it you blay, hab len no ya kan kepertai, ban yat, ban uni you blay. Amen. Ban it ya kepertai, mun ngan len no you blay, ban ngai yat, ban kan kepertai. Kejing jet ke dia kejing im kejing wei pi wei. Terang isi sang ila su tu bau Jesus Christ ke ega bau lale, na ka benta jengi halor ka ding pana. Ngiri bensu tu ikan ega wei, bangadi ban it you blay. Bangan num iet ya kene kepertai haringan iet you blai ma blai ke jing iet ya kene kepertai am ka Bible ko ang kene ke jing shun you blai larang long ulok jo kepertai ka Bible ko ang ngari nong shun jo no ni nong shun jo no ha jong blai kan ngari nong shun jong blai ran ni ke jaka nai rakti ngap su thu kumno ngalong nong shun jong blai kumno ngalong no shun jong blai nakabangalok no ike ya ka perthai tarang yap su thu ya ke e ke bo trai ulale tarang oi fiam ban ya ru blayam ka ban kong tam do ka ri ke jing yet nangam dan ke jing yet nangam su thu ke e ke bo trai ulale nam ta jonga nganom la ban ya ru ni blai ma blai a ka jing ya ka jonga ru blai ngadon kam ban len no ya kan ke perthai ban ngan ya ban nu blai banganom long unong shun jong blai harengan long ulok jong blai trao ka baning kong tam do em bangin su thu haba ngi ong ngi ya ba du blai em ngi ben su thu ngi la yo mat em ya ka jing ye ka jong blai ngi la yo mat ya kata ka jing ye ka jong blai em ngan ong yi pm phila ban ya ba du blai amen amang yap stu shwa ta daw em ka Bible em ko ong ba u Jisu em ba wan chung ni ka perthai em
udah tip ti ke ke baun le but fini iam babun ki briu am ki bot ti you try balai ki bot you ma balai haba ki once you try am ki de yo ya kata ka jing im ka batamai pi yo am ma balai ka bible ko ongom ni uba la yo map si bun am ud eat si bun kata deh ubala yo map si bun am un eat si bun but uni ubala sutho ba ublai la map si bun you am uni am un kloi be banya but ublai ma balai utip ublay ulama ki pop ki ju ki pop ki bakrau ki pop bamdan menu betep utip bau ni ublay bau syakri ulama tada ula ban i ublay kambon tada ula ban ya bat uni ublay tada ukloi ban len no ki a jong ka perthai ban buat yo ni ublay kan nuksa ka Mary Magdala hey baka bible kong hinyo tuli ki ksut am kila mi no nakamat ka jong ka ma balai kalayo ikata ka jing ai kalayo ikata ka jing sn ai ka jong balai ha ka ji em ka jong ka vio am ikata kita ki bri ki bayat bat ublai ki suthu ba kilayo mate ya kata ka jing i ka jong balai ha ka ji em ka jong ki ma ki suthu ki don kam te ya uni ublai ni baro badan ha ni ka jaka am ngong ni don ha ni balai ma balai ni don kam you balai amen pi don kam ni don kam you balai ngi don kam ro ma balai ngi la su thu ti bang ngi long ki e men shwa bat utra ula le you ha ka jim ka jongi bat ta daw ngi su thu ngi e you blai bat ngi buat you blai na ma balai ha ka por bang nga don kam uni blai wan power ka jim ka jonga amen kata ka ke ga utra ule kata ka jing ai kata ka jing sne ka jong blai ha ka jim ka jongi we pi we nga su thu ba ye le diru ha ka jim ka jonga ha ka por bang nga don ha ka por ba kordet tam ha ka por bang nga don ha ka por ba dan mano balaban ai ka ti ban yarab am nga su thu bang phai shu blai am de tang ni blai am balawan ra ya ka jing suk u balaban wan ra ya ka jing tngen u balaban wan ra ya kata ka jing e ka jong u ha ka jim ka jonga no mar balai nga su thu ya ke e ka bang nga long ha ka to por para bang yo ini blai am nga ai ngu si sa yu try bang yo yu ma balai ka pelong nga bang i yu am no ma balai ulai i nga ha ka por bang nga ngam la ban i ya la dia ha ka por bang nga isi ba ya la dia uni blai u i ya nga uni blai wan man kendo ya nga takana nga don kam uni blai ha ka jim ko jonga ngam long i kalau meniup belai, babon hak jim kejungi babon badan pi hak ni kejaka am, mablai ublai lawan ni kendu ipi hak tu kejaka, tak ada pi syong bani, pi syakri, pi mani, pi yoro ya kerteng kejong try, babon filayo mat ya kata kejing i kejong belai, hak jim kejong pi, bat kan mau bahaba filayo mat kejing i kejong belai, wanum jengai niup belai, amen, wanum yat mereka ni pertai. Wanum eat ya kani ka pertai ada yai sno yai nebet bat uni utrai ma balai uni utrai ula le bahasisha ha ka jim ka jong pi aso thui ka ta uni utrai ula le bahasisha ha ka jim ka jonga wat ha ka jim bun ki jing dunayam u kampet ya kata ki jing duna upet ya ka jing la ka jong u ha ka jim ka jonga wat kum juru ha ka jim ka jong fiam wanum pet ya ki jing duna ki jong pi pet ya ka jing la ka jong balai ha ka jim ka jong pi da fila ma piam kata kam dei ka jing ai ma balai file da ka bor ka jong pi bagi sutu bagi melak ngi ong try ya rap ya nga bara ong ya rap ya nga uwan uni blai u ya rap ya kajing bomla ka jonga tara ini ben sutu be am bakam de da kajing le te ka David da kajing ai Fisam ka David da kajing ai ha kajing ka jongi ya kajing bomla ki jongi ya kita kajing duna ki jongi nga ong try ya rap ya nga ha ka ni ka benta bangalaban ya chi shu shakmat bat me weng ka ni ka pop weng ka ni ka bishit snow ka jing ka jonga weng ka ni ka brian ka jing ka jonga weng ka ni ka jing pun shai ki bon manile man ka sgi ka jing mur ka jing berkat ka jonga try ngamla ngadan kame me para bang yang try ngadan kame me u try one amen but u try u ya rap ya ka jing bomla ka jongi teraban dan kamu ingin ya berbelai ngadi ben sutu suang layo ne ya ka jing i ka jong belai ha ka jing ka jonga tang layo i ka jing i ka jong belai ngan nur bet man ya bat uni belai nganum ku slai shu ka pathai ko ong yu nganum ku slai shu ma belai nglatip uni belai la le yu namanta jonga amen ka baar ka ke ka baar gi dan kam ya ka jing ko ngo namar balai nganum la ban ya ban unu belai am lem dangang ko ngo yu yo belai fisam la dangang ko ngo ya ke e ka bo new belai u ong ha ka tin ka ju nganum la ban ya bat unu belai trau ka ba benta ka ba ka de banga de man su thu bet banga de ban ko ngo
haga khtir ka jong trai. Amen. Ko ngu. Besuk haban ong ko ngu. Kedai nam dai. Ka apat ban le kata. Kedai am. Kedai. Ko ngu. U Jisu ong kita ki bi jangan kin le you. Kin sumar ya ka khtir ka jong. Karena iku besuk ban sumar ka khtir ka jong play. Ha? Kasuk. Stuam kata kawan ra ya ka jingkok ngu. Ka jingkok ngu nama belai nga iya je u. Bau ong sumar ban ngakok ngu ya kata ka jing sumar. Kema bai kan gawai. Haba belai u khadi u Abraham em u supen kok ngu bet. Kadenam dena. Ha? U kamong shano menyelam. U ngam tip sya ba me menyelam rai na mar ba me khad ngangan kok ngu. Kema bai kan gawai. Haba belai u pan u Abraham yu Ishak ban long kata ka jing ai ngu thang hakmat ka jong. O Abraham kok ngu kam kok ngu na. Kok ngu ketika besuk trayu Abraham kok ngu yu bleh kum kata kapor. Kam dai. Kum juru ha ke jim ke jungiam u bleh am un tes un tenju yang apa di piam ngilan am ban kok ngu yau ni u bleh. U trayam un pan ke ai na ke jim ke jungi. Hisam balai u pan yu Ishak ti nama balai u khun ba i jong Abraham. But u bleh am u pe u Abraham u i yu ni khun ne u i yang ane. Fisam, kum juru ha ke jim ke jong ia mu blay un tes ni kok ngon em ni i you blay ne ni i ya ladi ne. Fisam, kata dai danga i you blay am ngapun kok ngu be ya ke e bau ni blay u ong ha ke jim ke jong a. Kata dai ke bentang ka ba. Ka balai nganum la ban ya baru blay am lem danga ngadon ke jinget hau ni blay. Kata kam ya kata, karon kam ya ke jinget ke jong a bat ha uni ublay. But u Petros uang try la de medema me kot yang bangan wan syame. Baru Jisu uang wan. Berapa u Jisu uang wan u Petros kampan kam syue ke jinge jong dia. Unget u try na mablay try uang wan. Berapa u uang wan. U ya na kam ya nya po duriau. U ya nya. Tadau kadon kam ya ke jinget kam de ke jinget ke jong hanu nu le ke jinget ke jong ha uni ublay. Mà bro blay wong em ngang sunget ngang supen kok ngu ben baraba ngang nget abang pen kok ngu em ngen i ko burom ke jong blay ban yai baru blay don kam ya kata bar kum juru ban yai baru blay em don kam ke don kam ya ke jing suret imat ko don kam ben ya ke jing suret bangala ban penret how new blay ban yai baru blay em don kam ben ya ke jing IT lot ne total surrender. Ban IT lot ialah ke jong ke jing im ban IT lot mat ban men siam jing mut ke jing perkat ke jong baro na ke benta ke kerteng ke jong try. But manu bala ban pen fulfill ne ya kan ni udah Jesus Christ am apa uya baru blay am u iet yu kupa. U pen kok ngu hu kupa. U nget hu kupa. U pen red hu kupa baru IT lot ialah dia na ke benta kupa. Ban yo yang bat ya pi. Kan ma bai kan ka wei ba u Jisu am u pendap lot ya ki baro ba kan ka tien ke jong play ke kren u pendap ya kata ka mon ke jong kupa ha ka jim ke jong u kata ka ki ka ba u Jesus Christ u le ba ba u Jesus Christ u le ab u khat yang ba de firam bangin ya ka ni ka benta la ngi ong kwa ban ya ba play ngaron kam ya ka jing ngaron kam ya ka jing ko ngo ngaron kam ya ka jing nget ngaron kam ya ka jing penret ba ngaron kam ya ka jing IT lot ke jong bangan syakri ya u play Yuam, kata ke ke benta ke bau try kuat nengah banafi. Nafi orang kuat banyak baru play. Kan mak ni awak ngan umlah banyak, bahkan ni ke partai. Mak boleh apa fi orang IT lot, mak fi IT lot ialah dia. Kedai nam dia na, fi IT lot ialah dia. Mak fi orang sising ngal IT lot ialah dia, mak ngal IT lot. Mak apa ngal IT lot ngan umlah banyak, bahkan ni ke partai. Ngan umlah ban long ulok jong ni ke partai. Mà balai habang long ulok jong ni pertai ngan long uno shun hakmat ke jong balai mat ngam kwa ya kata nama balai nglasu thu ke bonu try ule eu ha ke jim ke jong bat ngi pe lu sha ka Bible em ka pen em ya arun ki nuksa ki bakrau tam do em ha ka testament ka berem te bat ya ki em la thoru ha ka city ki nong Hebrew le nong bakhat we spang ki riu krau jong ka jinget bat ngini ngi pe ya kini ki arun ki brem kata ka beringkong ude enok bat ka baar ude unowa kini baru argo dem filaban syam haga Genesis nong ka besan bat kini baru argo dem ka Bible em kong bakilayat bat ublay
ke beningkong udah u enok ke Bible ko ong ba hadien ba uladap ribusan snem ke kerta ulapen kha ya Metusela bar hadien ke jing pen kha ke jong u ya Metusela uni u enok ulayat bat ublay ribusan snem ke jong u simlayat bat ublay Rai hadien ba ublay ula ayu ni kun jong ba kerteng Metusela enok ula sedang ban yat bat ublay kan mau ba hakani ka podam kani ka sien ka beningkong tamdo ban ong ba ubriu uyat bat ublay hadien ba ubriu lahap nakapop ma blay shwa kapop ublay udawan ban jingo ubriu kata laban syam na Genesis nong balai dekat ba pra fin itu hakal air ka ba pengat ublay udawan ban wat ban yat ban kren bat ubriu bat hakani ka sien ka beningkong tamdo ba ubriu unyat bat ublay hadien ba ubriu lahap hakapap Henry pusan snem ke jong simla ya baru blay Henry hadien pusan snem ke Bible ko ang bau enok ulas dang ban yat baru blay ban ya baru blay haka pertai ke balahap hakapap haka pertai belatip ya ke jingha bat ke jing stiu ke dei ke ba ba ma blay ngabang no firu ngitip ti ke jingha ngitip ya ke jing stiu jong ke ni ke pertai bat abang yat haka ni ke pertai ke di ke ba yang ngab dia fi fistan ma blay ke jing ile ki wan man ke sni Haka jim ke jungi. Kim sangi kiwan ben man kesni. Takadau ngi ben sutu abangi pudan kam abangi sutu bagi wan kita ngi apa sing digaktin ke jong blay. Bangin petru ba om tang mangi reki dan ki brio ki jong blay ki riu crowd jong ke jinget wat aka pertai ke baman wat aka pertai ke pop kini ki la yesno badu blay. Takadau abangi puli ke tin ke jong blay ke tin ke jong blay ke aingi ke jing pentingan ke aingi ke jing ke permen ma blay om dei tang mangi kini ki brio rute ki la ya badu blay. Kini ki beri rute kila snot baru play. Kini ki beri rute hapreng juga pertai ke bapop. Kini kila yeng baru play. Bar ke ke bapelong ya u enok ban yat baru play. Ma play ke jingmut apa new enok ulayo uniu kun Metusela ke jingmut ke jong kani ke kerteng jong Metusela ka ong be bahadien ba undala yap uniu Metusela kan sawan ke jing bishar. Ketakari ke jingmut juga kerteng Metusela. Barabo bulay why you enok you kun kerteng Metusela kerteng ke jong ke doni ke jingmut barabo enok usuthu yang ke kerteng boong dalayap uni Metusela kan sawan ke jing bishar takadau ke penpet i khamat ke jong nama bulay on dalayap uni ke sawan ke jing bishar takadau ke pelong you enok ban yat badu bulay ke ketin ke jong bulay ke kren ya kata puli ban ngashi jong judal ke dekat ke bakat saw kat san tin jong bulay ko om ni Bat kadai kini bu enok ru ubah nyau na wadam ulai tu lupa udaong hakmi utrai ulawan bat kisipau hajar ki bakhu jong u ban le ke jibishar halor baro bat ban penremno ya kita baro ki bamriu blai shapang kita ki jingle baro ke jing bamriu blai jong ki ya ki ba kila le bamriu blai bat shapang kita ki tien barunar ya ki ba kila kren ki nongpop bamriu blai persha ya ka tien ke jong blai ko ong ni dekat bakasan bat ban le ke jing bishar halor baro enok usdang ban ya baru blai nama blai utip undala yap uni ukun jong utip bet baka jing bishar ke jong blai kan sawan haka pertai takra uyai yat uyai sno bat uni ublay markum juru ngakeng oi fi ka jim ka jungi ngitiap bat bakan ke pertai kan sakut karenam dai na ha filapan krenam ya ka jingkut jangan ke pertai ngilapan krenam larang ngilapan kreng idan kamban yat kumu enok uya baru blay ma blay utip u enok ba tang suwan ka jingyap jong uni Metusela utip ba kan ke jing bisa ka jong blay kan sawan ha ka pertai But ka Bible ko ang bau enok ulayat baru blay. But bau enok ulayat baru blay u enok ukam simlay ya kejingyap Neymar larong no yu enok. Piyam kum juru aga jim ke jonga ba jong fi ka tien ke jong blay ke kren ya kata. Balarang ngab no fi ngiyat bat uniu blay ke singi ke jong blay ke nomlap yang ngab di fi kum unong tu. Ma blay ngitip te ba kan sawan kum kata ka singi takadaw ngilapan kre ya la ka jong ke jingyam. Terang dan kam ban yat badu blay baga jing bisa ke jong blay kanum hap ke jim ke jongi larangi dak kwa ban yat baga pertai yat ma balai ka Bible ko kum kan ke pertai kan sajano ngirungi sajano larangi yat baga pertai rei larangi im badu blay larangi yat badu blay nginum ja larangi im shikipam jikun amen kata kari ke ke bagi dan kam ha bangin sutu ha bagi yat badu blay u enok usutu ya kata badu enok upen red dia ladi badu yat badu blay
Baru pen kok ngok wat aga pertai ke bapop ke Bible kong uyai snok baru blay. Tak ada baru blay under rong noyu. But unu waru ke tien ke jong blay ke kren ya kata. Ba unu waru ulade ubri ubahok. Habangi pulir Genesis nong ba nriu dokot bakandai kong ni. Kini kilong kijing hiat pateng jong unuwa ulalong ubri ubahok ubabet haki pateng benriu jong unuwa ulayat ringkat bat ublay bat unuwa ulapan kaya langur ki kun serang usem uham bat ujaphat haka dekot ke bakandai ke tien ke jong blay kala describe lupa sepang ke karakter ke jong unuwa ublay uang ba unuwa ulong ubri ubahok ubabet haka pateng benriu jong bat unuwa uyat ringkat bat ublay kata kali ke ke ba ublay uang ino ya unuwa ubri ubahok ubri ubabet bat ubri ubayat ingkat bat no bat ublay uong yau no wa kumjuru ke jem ke jongi ublay ukhot ingi ki bohong amen ublay ukhot ingi bamdan ke no ke pop ublay ukhot ingi ngimdan ke no ke jing tuna mun ilong ki babet amen kata kari ke ego ublay ukhot you know wa kumjuru ke tien ke jong blay testament pertama ke batai kata ke ego ublay ukhot yang apa dia pi Fisuam, but namar bu noa ulalong bahok, namar noa ulalong babet, namar noa ulayan ingkat baru belayam, unoam ulalaj nak kejing bitar ke jong belay. Kedai nak kemdai na. Ubelayam, utip bet bu unsa penjot ya ke pertai. Utip, but udah keren syai kataru. Habang pulih Genesis lenong keban rio. But ubelayam namar bu i uni noam bulong babet bulong bahok berbuyah beruam uang komnungan buri nau noa ublay ukren ti noa uangan sepenjot ya kan ke pertai belengan penjot ma belai kajing pun perplak kelawan kan ke pertai uang bangan yo dan penjot bar uang habang penjot uang noa pen kre kai ying liang pen kre ya kai ying liang mod ublayam ukam buri ya ladi nau noa Ubrayam uwan man yatu you know wow uang pen kre ti ya ka ying liang bar bau no wow la pen kre kata ka ying liam ma bar ki khun jong bar ki persa kurim jong prangot ki mensiem ki laj na kata ka jing slay jong ku amen ma balai no wa ula pen kre bar ka Bible ru ko ang bagi puli ar petras nong ka ar bat lada shim la ri ya ka pertai ba men barim henrei ya unuwa unong ya lap ya ka hok lembat ki nyongot ki weipat ula ri kendong men ba ula pen wan ya ka jingslei ha kata ka pertai ka bam ri bulai baru petros ru ong igani pang unowa ka ong ni henrei unowa unong ya lap ya ka hok unowa unong ya lap ke ya ka hok kan mau bah nomor belai habau noa utip bau belai unsa penjot ya kena pertai unoa uyalap ya kena pertai ya kata pertai ke pemen barim uyalap baru orang kelak ke pembuat baka jing bisa ke jong belai kan sawan rai kamdan basngap ya kata tang mau bar ka ying kesem ke ju bagi tak hinyongot ki mensiem baru long perangot baru unoa kilalat na tak jing slay jong ko nomor belai unoa ulapan kre But ngirung itip ti baka baka tien ke jong ublay ke keren ti haka ar petros nong balai ke Bible ko ong ba ublayam unsa tang no da ka ding ti ya kan ke pertayam na do Jordan rai ni pen keren em ya kata piyoam ke Bible ko ong ba unowa ulalong unong yalap ko hok haka pertay ke bam riblay haka pertay ke babom ngilong ni em kinong yalap jong ko hok haka pertay ke bam riblay haka pertai ke bapam ngi yatu nem yaki brio yaki ega bo blay unsa le yaki ke pertai ngap yatu nama blay ngi layat bo blay ngi dan kam ben yatu bat ngaban mafiru abangi ya bo blay am kombo noa ulalaj na kan ke jing slay ngaban firu ngi laj na ta ka jimbitar ke bansawan amen kita kari ke ega bangi le Mabanga yab u blay na mga eat you blay nga tip unu blay am ono mon ra gini ke jimbitar ha ke jim ke jonga nga tip nga nat sa silyang na ke jing yap sya ke jing im ke tien ke jong blay ke kren ye kata taraw gini ban sutho ba ka por kam desu ka por bangi listing ka por kam desu ka por ba silyang kejat ngani sno ba ka pertai silyang kejat ngani sno ba u blay am u blay mkwa kata ublay ukwa lut ya ka donor ka mensim ke jimut wa ka bor barok ke jong pi ba fin syakri ya
Tarang di mensutuk bah hukum kini kisngi ngiran kambha bani snok ngiran kambha bani ya berublay hoy ke pertai ke bopop ha ke pertai ke men baremru kladei ke pertai ke bopop kadei ke pertai ke bopot ha kani ke bangi im mentaru kadei ke pertai ke bopop ngiran kam bani ya berublay ngiran kam ban snok ngiran kam bani ya ini ban uni ublay tarang wa ya kum ubastan ma balai ublay ulai tu ya kata hakani kekhtin ke jung nomor bangga sumari kani kekhtin ke jung ngan ya tingkat lam bat uni ublay amen kata kani ke bangi dan kambha hakini kisngi ki banta ma balai ngoi fi kani ke pertayam ka ai ki jing subha baro ka ai lut fin pet tang haki mobile ki jong firam piyo jing subha bha na ka pertai ka denam deina ha ngila ban scroll ki mobile ki jong ki kenta ka denam deina ngila man syong berublay di kenta. Fistam. Ngila ngiit yu blay na, ngiit yu ka mobile ya. Ngila ban len yang mobile jong la dia. Ngila penlong ya ka useful hadu kata-kata am. Larang iklat ya ka Bible ngi om lelay, larang iklat yu mobile ngi pasi ya. Malaysia. Kadenam dai na. Ngap sutu ba. Habang ya berublay am ngi don kam ban len dot. Ngoi fiam baki ke juga ne pertayam kepen internet dia kepen internet bakata ke internet am kade ke internet ke bersyukur fista tarau ngiran kamba hakum kini kisni ba ngin long sha kum bo blay ong you know wa u ba hok unong yalap jong ko hok ai bu blay un khot yang abdi fi kita amen ki be sno ki be ya bat u blay pada ke jing ya ke bat bu blay am ngidan kam ban IT lot ialah kejong kejingim. Amen. Kan mau ba? Hakaski ba fikala ka bomot piong gom do. Pikularam to? Pakular mangi. Yam, ma fikular. Kadenam dena. Tak tahu habangi ya baru blayam kejingyat kejongi baru blayam ke David kejingim. Mur kejingim kala David ban syakri ya utrai. Amen. Ngilane am ban ino bangin buat yang new Chris. Mabalay uji suruh ukoti yang apa dia fi. Fisam ukot yangi uang pikloi ni am ali ban wan ban buat nadien jonga. Ukot am. Ukot ngi kloi ni am ban pen kok ngu. Ngi kloi ni am ban pen red akata kasur. Ngi kloi ni am ban buat ban yat berutrai am ngi dan kami kai ya kejing im kejongi. Ukot ru yang apa dia fi. Bangin long ki senran ki jong trai. Bangin long mangap ban firu ki nong tong brio. But shimla khat ting kini u khat ruti yu niu Matius hagalan nong ka bakhandai de khat bakhandai wong habu Jisu la ya nyo nang ta u la iu brio u bla khat u Matius u ba shong ha ka yin krong u tiu lo ong to buat yang te haba u la yeng u la buat yu yu Matius wong tu ali to buat yang bar haba u niu Matius u ya soi ka jing khat ka jong Jisu u la yeng bar u la buat ya try ngi kloi ne am ban ya bar try bagi aino igani ke jingim ke jongi na kabenta ke kerteng ke jongu tarayam u Jesus Christ am u on kini ha gospel ke jong u Lukas nom khandai dekat ba arpulai u Jesus wang u lada u nu bangwan manbut na dien jonga ai un leyu baning kong du un len ye ledi un rai la kading phna bar un leyu un but yanga kini habaki yosau ya ke jingkhot ke jong utrai kila len no ye ledi amen. Kaya bagi len ki len no ya to ko jingim ke jongki man long kita ki nong tong brio ki len no ya la ka jong ke jingim ke jongki u Matius u ino ya la ka jong ka kam ban buat ya u Jesus Christ baru try u khot yangi mentah kini ki sngi ba mentah ong la fi keluar ban ya ban nga len no ya la di ba ini keding pernah ke jonga buat na dien jonga baru Jesus am syabun khot iki we am udah pendep shwa ya kata ya la di shwa no brai shabun ong len yakiwei ula len shwa yala dia kumno ulen yala dia ulen yala dia hagapo buran hagapo get semene hagaper get semene hey ba usong banduai ude kren baru kupa jung ba meneng wong trai dalong kamon ke jomi ai begini ke khuri kan laj no nga re om kamon ke jonga re kamon ke jomi o trai on pendap anga u Jisu ang la dalong ka bala ai begini ke khuri kan laj no nga re om kamon jonga re kamon ke jomi trai
But open depth dia, ya kata, kaman ke jong try ke day, kaman ke jong kupa jengi babeng ke day be yo Jesus Christ am bun yap halo ke ding pena. Tara ukloi ban len ye la dia, nak menta jono, nak menta jengi we pi we. Amen. Tara ini bersutu ba, shua bu Jesus Christ nong ini len ye la dia, ula len shua mu u ye la dia. Nak menta jengi we pi we. Tara un soong unu bomon ban bun din jonga. Ai bun len ye la dia. Un ba ya kading pana. U Jesus Christ u ba ya kading pana. U ba ya kading pana. Kajing ba kading pana kajing uam, hapreng kajing syak sempat. Hapreng kajing mong. Hapreng umde baba ko mo brio baklan. U ba ko mo brio u batlot. U ba ya kading pana. Beli u ba itu kading pana. Mo beli utip ladang ngaba. Kini barok kin im. Amen. Ukamong ipi len ma pi jadi usu songkai em. Udah len shwe ledi, udah ba shwe ledi, bon so ong yang apa di bot yang. Ketari ke jing im ke banga bon fi ngi im. Ladangi kwa bangin ya beru try, ketari ke jing im bangin len no ya ledi. Bat ka ba len ya ledi em, kadai ka ba e tam do. Fi kloi ban len ya ledi. Fikruan ni ban ba ini geding pernah ke jauh try man kesni ban len ni lade kamut bangan yap fisam ban yap neki e jauh ke pertai ban im nak bentar ki e ke jauh play kata ke jingmut jauh ke jing len piam kan mau ba hakatu sngi ba fi pen baptis flatep yo ei ubreu ubarem jong fi fisam ke jing len mur kedigai ke jing yap no jong la dia hakatu ko jong ke jing pen baptis pilih ban tap no ya la dia barapa fimi pat nang tu fimi pat wei ubreu ubatamai ngiklet dia kata ini mensutu dia kata ba mdishu manga ngalayap tinga hakatu ski jong ke jing pen baptis ngalayap bar habang mi pat mdishu manga uri Chris hapo jonga Lara udah Chris hapo jonga lenel dia man kesngi. Ba ikading pernah jong try man kesngi. Bat bo di u man kesngi. Amen. Fitip balai ba hapo Antioch ka Bible ko ang balakot ning kong do ki Kristan de hai ha Antioch. Balai gini ki brio Antioch ki khot ki banget ki Kristan. Ma balai ki i ya GM ke jong ki baka pertu bot ya ke GM ke jong Jesus Christ. Amen. Ma boleh ke jingim ke jongki ki banget aku toko po ke jingim yaki ban im ha kan ke lenti ban yat ha kan ke lenti ke jong Jesus Christ tara lo khat iki Kristan kli di ki bria bagi khat inga Kristan ki ini am ngari Kristan kli kata ki ini am ngalong sya Kristan banga dei sya tau Kristan baba e gading pana ke jong tra banga dei sya tau Kristan u balen ya ke jong ke jim banga dei sya tau Kristan u babot yo trai ai bagi brio kin iya kata ha ke jim ke jong pi amen ma balai la khot yang ngaba pi ha ke ne ke lenti ha ke lenti ke jong Jesus Christ bar ngidan kamban yat akan ke lenti bar habang yat akan ke lenti am ngari ban IT lot ya le de baro ke jim ke jong ngaron kami kata ka bani kong tamdo ka dei habang ya biru Jesus Christ am ngari ban ai lot ya ke jim ke jong amen kata ka ku bakong san tamdo ha ke jim ke jong ke jim ke jong na ka benta utrai ba om shu manga hari di Chris hapo jong bangan len no ya la de ngan yap no ngoi fi bun sien ni kum ha mat bun sien utrai umma pi utrai umma pi beli umma ma beli udang kwa shu ba pi fin yeng ba fin job ya kato amen ngakwa man ai kan ikoi kan mau ba Abau David am ulia pop berkebet siapa? Udah dua itu wong wat simno yu mensim khut nanga. Udah dua wong wat simno yu mensim khut nanga. Balai wong nai simno nama balai udah uni mensim khut yang berkendo yu ba ulia pop. Bada ke jim ke jengi am iwe piwing isu tu bengi apa ngilang nyet lasan sharp yang abad fidu mensim khut. Bada bengi laptop am uni mensim khut yang berkendo ba yang abad fidu bengi num nang mensyong.
bagi don kam man pla kum mau David wong wat sim no yu men sim khoi nanga pen khoi ya ka don ko jonga ngidan kam man pla ong try pen khoi hoi try nga kham la shu ben len ngala kum i no yel di try ngala kum ha ka jing persoi try map ya nga no bagi ya bu blem ma fi ha bagi ya bu blem ngidan de jing duna ngidan bat u blem yu iru ya to ka jing duna ka jongi bat u blem ru ku an pen bet ya ka to ka jing duna ka jongi amen. Ngau boleh ngitip tiap bagi mi ngimbi bet nak tiga pertanyaan wan bet show boleh ngimbi belak kelang tu. Kadika proses bagi dan kaman yat saya kajing penkut. Amen. Mat abangi sutu abangi kum duna ngikum bakla ngikum ham. Kadai bentar biangi bengin yang menong try maaf inga try sisa ngamla benlen dia dia. Hari try penla inga kadika bentar mengalak benlen dia dia. Kan mau kata. Bafin ya bertrayam ke David ke jingim ke jongpi ke baar ke bangin ben le bangin ya bertray ke bangin ya bertrayam ngiran kam ya ke jingi day badu kram ke jingi day am nginum la ban ya ke denam de na pila la ban ne bi ti perlok am ma boleh pidan ke jingi day ke bajantam tra pila ban ne bi ti perlok jongpi kum juru bangin ya badu boleh am ngaran kam ya kajing day. Ngadon em ya kajing day bat uniu play. Hak Bible em finda puli em haki gospel. Pini I beti ya ujis kusam udon ya kajing day kebajantam baru kepaju ubah benek. Ma boleh finda I haki gospel em ba ujisu em udah don way brio ban syong ban ekran baru kepa. Kata kadika relationship, kata kadika jing day abang ayah baru play. Abang ayah ublay ngadan por em ban syong ban uni ublay. Nama blay ngam num la ban ya ban uni ublay lada ngam syong shwa ban uni ublay. Fisam nganum la. Lar ngam don ka jing day em ngan tip try kini ketin ko ngayu. Ngam tip. Terau dan kami ka jing day bangan don ka jing day berblay bangan tip yang ketin jung blay ko ngayu. Kan mau hai kini ka way. Lar fi fim don ka jing day berblay am pinum la iru ban syong ban puli kini ketin ka jung blay. Mangasutu bangadan ka jinge day ka bajan madunu blay ngasutu ka ebu blay ulale nam ta ka jim ka jonga nga syong nga puli ya re khtien ka jong blay nama blay nga kwa man snap no blay ka ebu blay ukran na ka ta ka jim ka jonga ma blay ujis kristuti ngasutu bandan ya ka jinge day berkupa udon kam man syong hoi walau day kun jong blay royam udon kam te kata ka bible ko radian ba ujis kristus la pelaj no ikipat ba ulalet ban syong ban duai ban ekran baru kupa ujisu ule kata nama blay ukwa bandan ke jingete baru kupa bar om tang ni ke bible ru ke batai ha gospel ke jong lukas nong ke banri urti shwa bun jit kita kir arur ki senran ujisu udah syong ban duai shwa ban jit ikita ke bible ke kran dekat bakar kong kala jaru akita ki sngi ba ulalet no no ulum ban duai ulasaru baru shimit ha ke jing duai how blay kata kari ke ke bau try ule. Ma boleh usutu udan kam yang kena jendai. Udah syong banduai bat kupa. Tera usutu bah ya kamon ke jong kupa ha ke jim ke jong. Amen. Tera ngaba no fingi syong bat utrai. Tera ngaba fingi ya bat utrai ngan tibet ya kamon ke jong kupa ha ke jim ke jong. Amen. Ngan tibet ya kamon ke jong utrai na kamenta ke jim ke jong ana bablay ngapelut por bad uni utrai. Amen. Bad om tang kata om tang ke jing de ke jong jisu bad ukpa re ke jing de ke jong jisu ru bad kisenran. Ke bible ke dapen I ba u jisu am udah ai ke teaching ke special lagi ni kisenran. Hakiwe kiwe am Ukraine daki parsi. Re bandia one part baki senranam keritang ki senranam ki bayo ege jing batai sepang kita ke parsi. Fisam ma balai u I ki ta kadau baki ni ki dan bat utrai man kesngi. Kat sabau yat kini kat arngut ki buat bet utrai. Kat sabau lek kini ki dan bet kat arngut ki buat bet utrai. Tarau utrai am haki briu am Ukraine baki parsi. Re kini ki senranam u batai ke jing buat jong kita ki parsi. Lagi dan ya ke jing deyam ngin yoru ya ke revelation no blay. Amen. No blay u blay upen pau ki parsi tangano. Haki senran. No blay kini senran ki don beti khti kejat buat utrai. Kat siapa ki lek ki don bet.
kum juro la nga ba fingi don make jing de ke jonga baru blai ke bajan tam am u blai un pen pau bet ya ke buram ke jong ha ke jim ke jongi amen kata ke ke bo try ule bat kisenran bat ngin peru ya ke GM ke jong kini kisenran te ha ba ki don bat utrayam kawan ra te ke jim pen kala ha ke jim ke jong ki ma blai fin tep bet ba ha kisenran ke jong trayam ki kisenran am ki badan buon ki jing tuna kadai nam de na kim de ki bacanai ki ba buon tang ki jing tuna hanre ke jing ya don ringkat ke jong ki ba ki ya bat uni blayam u transform ya ke GM ke jong ki ra nga ba no fingi don me ti ke jat ke bat u Jesus Christ am utrayam un pen kalai ke GM ke jongi amen ma boleh kini ki beriu ki khot isran ke ki bam don ji kai kini ki beriu ki khot isran ki ba biet re ha ba ki kran kini ki senran ki beriu ki su ang lingo ba ki tep ba ki ong ki te ki la don bat u jisu ra nga shong bat u jisu un pen kelalut ya ka ji im ka jonga amen kadai kata ngi shong ne ngim shong ne ya ki jinglong ki jong pi ka ba fi don ya ki jinglong ki basniyo, ya ki jing bitar, ya ki jing bisni, ya ki jing kenyum, ya fidan kita ki jing long, mano ban pen kala, uri try ban pen kala, haba fi wan mani shong mani keren badu. Amen. Ma boleh utrai ulale kata ti ki senran. Ki beri ngalala nget ki laban oi fi ki beri ki babiet. Hare haba fidan ber utrai pen kala pi. Ba fi ki babiet ba fi keren, ki beri ki chu ang lingo ai ki jing keren ke jong pi. Amen. Bat katakan ja tang hei katakan ja habangi don ye kecingnya day bat ublay larangi terang larangi siang yau ni ublay amen tara ko tin ko jong blay kong suk kita ki bathan bat baksliang na ban leyu na ba on pendam lara fi terang lara fi siang utrai on pendam epi amen ngi terang niam ngi siang niam ban syong bat uni ublay ban don kecingnya day bat uni ublay Tarau kesam kong kumbukirang terang seliang kiwa ngaterang seliang imi ngi terang em ngi seliang niam yau ni utrai piam bau trai unyo pen kala ya ke GM ke jompi kata ke bentak ke baat bar ke bentak ke balai ke belong ke bentak ke bakadu tamdo bangan ya beru blayam ngadan kam ban eno ya ke pop amen ban eno ya ke pop ma balai haba Jesus Christ am ukhat igini ki senran te ukhat ki hab inoi ke ya ka liang ki hab inoi ke ya ka to kam ke jongki fisam bat haba ukhat yang ngab de firam ni tip ting la di ki brig ni ju em ya ka pop ni le pop bet man ka por bat haba blay wa ukhat yang ngab de piam ni su tho ba utrau khat ni su tho ba utrau la ma bi ki pop ki jonga ling ba kata ka jimpin mi ka snam ka jongu holo ka ding phna wang eno ya to ka pop ban haba ngaya bi utrai ngari ben su tho ba ngari ben eno ya ka pop amen ma balai kumong nganum la ben yeng sikjat ba ka perthai bat sikjat ba ke bat ublay babun ki brio kidan sikjat aka perthai kidan sikjat bat ublay balai kidan sikjat ba ka perthai balai kidan sikjat bat ublay ma balai kisutho ba haba kidan bat sikjat bat ublay am kisutho baki wanra kata ka jing suk te ka jing jing perkhat ka jongki bakin laj na ka jing bitar ka jong ublay bakin yo ya kata ka jing em ka pam chukun bat sikjat par kadan sikjat pa kadan ka perthai na ma balai kimla ban eno ya kata ka jing subha ka jongki kimla ban eno ya to ka lifestyle ka jongki ya kata ka pop ka jongki kimla ban eno baru utrai ukam khat ya kita utrai khat haba wang wan ban buat nga kamu ba fira be eno ya to ka pop ka jongpi ma ble ho u jisu khat ikinong pop haba khat pat upen kalapat ikinong pop omle beki sa nong pop amen ma boleh hoi ka Bible ka kren ba ukhat iki nongkrong ukhat iki nuti ka don ka pole ka benta bu Jesus Christ wang ki nongkrong ba ki nuti ki lechwa saki hima ki jong ki peneng ni di masu tho ti mangi dei ki ai ni dei ki to ki nongkrong ni dei ki to ki nuti u boleh ukhat kum yangi bara bu ukhat wang eno ya to ka pop ka to ka pop ka nomla benrung ka to ka pop ka nomla benrung saki ba fi filet tadang ide berkamban eno ya ka pop ini ban sutho ba haba utra ulapan kala amen tara u jisu am ukhat iki beri bapa ba uang eno gitu pap uang bot ya nga kini kisenran uang eno ba kini kisenran ki eno ba ki bot ya utrai ba haba utra ukhat ya nga fi ni kloy nem ban eno ya ka pop ke jong ni kloy nem ban yat
bat uni ublay. Ma balay haba ublay haba Jesus Christ upen kala ya to kabriu ti kapala lap aba klem. Hakapo tam tu uang tu. Uang ngarung ampan rem ya pa. Bar uang wat le pop show. Uang wat le pop show. Haba upen kia itu beri bapang lai prasnem. Uang wat le pop show yo kerja ke basneo. Terang di masuk tu apa ngila one show try ngidi ban eno ya ka to ka pop ka jongi. Ngidi ban eno ya ka to ka pop ka jongi bau try ulapan kala ya ka ni ka jing im ka jonga. Kum no ngalaban re habang adon ya ka jing day pat uni ublay. Piyo terang man kasngi lan ka sutu ngapakla ong try map ya nga. Map ikini ki pop ki jonga. Kaktian ka jong blay ko ang bangi pala u try umap. Ubri ubatap unum yo ke jisnei henry bri bo pala un yo ke jisnei ka ktin ka jong blai ka kren ta habang isu thong ila baklam wat num tap ya ka jing bakla ka jong pi henry pala on try ba ka jisnei ka jong me kan long halor ka jim ka jong a piyo ka ta ri ke ka banta bo try u khot yang a ba di pi hadu kini gisngi ba menta bangin ya ba u try ba bangi ong ya ba u try ram ka jingmut ka ri ka ni ka we ban ya how man see amen ban yat bat sim bat ngi ti yakata ba belai Jesus Christ ula nama belai usu thu ti ba sim ba khot udon de hapo ka jim ka jong u bat ngi ro ni men so thu akini ki sngi akini ki ya ki mamenta ba ngaru kum ba ujo sim ba penipat Jesus Christ ni ki ba yap uni ujo sim udon hapo ka jim ka jong a bat kum ba ujo sim ula yalam Jesus Christ kum ba ujo sim ula pendap Jesus Christ ka bor uni ujo sim udon de ha ka jim ka jong a. Amen. But unio jo human sim unya rap ya ka jimbam la ka jonga takada lo ong helper you. Unong ya rap uni unya rap ya ka ba fifim la ba fin la bani yat but uni ublay ba fila bani yat human sim ma bali ka Bible kong tang kita ba yat human sim tang ta la khot ki khun ki jong blay ki ba ha ka do ki ong ba kim la pen subhai ublay to tip bangim de shu ka do to tip ya ka ni ka we ba nga ba no fi ngi day human sim ba ba ngi day human sim ni bani yat human sim ini ban yat pakal kum kini ka tien ka jong blay ko bangin yat baru blay gidan kami ka jing im bangin IT lot ban yat baru blay gidan kami ka jing day bangan yat baru blay ngadan kam ban eno ya ka pom kini kinum la ban sno lang ban nga ka pop ka nam la ban sno lang ban nga ma blay ngam day shu jing thau bo brim nga day jing thau uba thamai baka tien ka jong blay ko ong bangin sa nar phanano ya ka ta ka jing sam kwa jong ka do baro ba ya ka ta ka jing jakhlia jong ka do baro galatia lanong ka basan ti kita ki jong kris kila sarna phanano ya ka do lemar ki jing sam kwa bar ki jing jakhlia jong ka Lagi ong mangila lagi jong Chris ka Bible ko ong bagi ban sana panano ya ka jing sam kwa jong ka do ba ya ka jing jakhlia jong ka do katari ka ktin ka jong blay ka kren katari ka ktin ka jong blay ka dawa na nga ba na fi ki bra long ha Chris amen katakadaw ngidi ban su thu phati ya ka jim ka jong i banginon kam man ya ba blay ngaran kam ban sana panano ki jing kwa jong ka do ka jonga ba ki jing jakhlia jong ka ni ka do ka jonga ma blay habang ya ka do nganom la pen subhayu blay nganom la hiru ban ya baru blay bangan ya baru blay ngaron kam ban ailut ka jing im bangan ya baru blay ngaron kam ya ka jing day baru new blay bangan ya baru new blay ngaron kam ban eno ya ka pop bangan ba ini ka ding mana ka jong bangan len yang la ka jong ka jing im bangan bot tang yu amen pet ya ka jing im jong ki senran fini i ba ka jing per haki gospel but fini i ka jing per haki kam jadi apostol. Haki gospel kisenran kini kiberi bedap sudah ada kecing tuna. U Petros u len you try. U Jacob u Yohanes ki kwa ban syong syo wish kaman u wish kediang. Kisenran ki kwa ban long ki bakrau. Kidap da kecing tuna sudah. Wat ado ba u Jisu syakyam ki let baro ban let pen pedre. Mar ba ki tieng la ka jong ka jing. Hendak keipat ke bapen kelai ki hagi kam jadi apostol. Keipat bapen long ki bakin long daring bapen long ki bakin long dynamic balai. Kini ti ki badap dak jitu dah. Kini ki basyap tieng. Kini ki balen. Kini ki bakuat ben long bakrau. Kei ke bapen long ki am bakin long dynamic. Adu kata-kata bakin pen kelak kampung ya ke pertai. Ke ketin ke jong balai ke keren. Nama balai ke jing wan hap ke jong mensim kuat. Amen. Nama balai ya ke jing bamla ke jong ki mensim kuat upen la. Ma balai ki up nama bagi layat utrai. U Jesus Christ wang up
kiap ya kata kabor. Bar kiap uhap om sim khoi. Bar uhap men sim khoi kita mi ban let ban yalap ya ketien ke jong utrai. Amen. Kata kadai ke ba utrai ule aga jim ke jongki tie. Lara utrai ulala ban le kata ha jim ke jongki kini ki bri ki badap da jiduna kini ki bri ki beshep tie kini ki brio ki badap da jing so kraus ra ulala ban pen kalai ke jim ke jongki war ki kloi ban ino ela ke jong ke jingem war ki kloi ban it no bar ki kloi ru ban yap tie na ban kan ke kerteng ke jong trai ke pelong uri utrai ning ba men sim khoi ha ke jim ke jongki kila ban long. Amen. Kum juru a ke jim ke jongi kan mau utrai habangi ong trai yarap un yarap. Amen. Un yarap bet yang hab refi larfi ya chi shabu blai larfi ong trai hakani ke bentang amla de trai pun khu yang yarap yang un wan mat un kata mat un pen kalai pi. Amen. Kata kari ke ke bo trai ule nak bentang ke jim jongi ngidan kam tang mensu ong trai yarap yang trai yarap ya ke jim bam la ke jonga yarap ya kata ke jim bam nget ke jonga ong keren ban utrai un pen iya ke buram ha ke jim ke jongpi kan ma ba ke ni ke we mga kwaan pen kut de ke ni puli ban ma jing pen pau le nong ba khat riu de khat ba khat san tin jong ble ko om ni hakmi ngawan ko munong tu suk utau ba syarai ba ubari no ela ke jankop yo ba un ya ding khut bakin yo i ya ke jing le ran ke jong u tin ke jong ble ko ong hakmi ngawan ko munong tu suk utau ba syarai bat ubari la kajankop yo unyat lingkut bakin yo i ya kajing leran ke jong langa de ubri ubasharai langa de ubri ubakup ubari ya la kata kajankop nganom yo manyat lingkut manganom ihiru ya kajing leran. Amen. Handai la ngam ngadei par ubri ubamsharai ngam ri ya la kajankop ngan yat ha kajing lingkut ngan yat ha ke jing le ran ma blai ke sni ke jong trai kan wan kum wei kum unong to la pen kre ba unong to wan la da fi bna ba unong to udan na ke snong ke jong pi pin tia pi le yo pi abam la fi ong ngan tia mat tu fi nom ta pi le kum do pi lai shong me ki para marjan pi ong ini ab ini nong to mentang sni kre nei fi lai pen kre iti nong to bin wan Pelaya riamru kedai nam deh nah, ha? Kedai, hakadok dia. Ni pen krek unong tu, lagi la benar unong tu wan, kita pen krek, mengin yok kem itu unong tu. Macam ke Bible kong, ke sengi ke jong try kan wan kum unong tu. Tang kita kibayai beru try, kena mi ia ke jing leran, kena mi ia ke jing lingkut. Amen. Tinggi kloin manyai beru play. Gan pen kan mau biang, enok bad unowa kilayan. But kim sim lai iya ke jing lingkut kim sim lai iya ke jing leran ma blai ulari kendong yaki. Amen. Yang ngaba dia piru lagi layat baru blai yam kaktin ke jong blai ko nginam iya ke jing lingkut nginam iya ke jing leran te ai bangin yat baru blai. Amen.